Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Seng Kur Thabah lyngba u President u Bah N R Thabah ka la khot bad wer ïa baroh ki para kur kiba shong ba sah ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ba kin wan ban ïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka jingdap 25 snem jong ka Seng Kur Thabah, ka ban sa long ha ka 16 tarik u Nohprah 2023 ha ka Community Hall jong ka shnong Jaïaw Shyiap bad Lumpyllon, Shillong. U General Secretary ka Seng Kur Thabah u Bah Richard Thabah u la ïathuh ba ka Seng Kur kan sa pynkup burom ruh ïa ki khun ki pyrsa jong ka kur kiba pass bha ha ki eksamin bapher bapher, kata naduh ka kyrdan SSLC haduh kiba la pyndep ïa ka PhD. Ka kur jong ngi kan rakhe ïa ka jingdap 25 snem ka jong ka. Haba nga ong ka kur jong ngi ka mut ka kur Thabah jong ngi. Kaba ngin sa rakhe ha ka 16 tarik jong December 2023. Te kum ka kur Thabah baroh kawei, ngi sngewdei ban khot sngewbha ïa baroh ki para kur kiba don hapoh ka Bri Hynñiewtrep ba kin ïa pyllait pud khnang khnang ha kata ka sngi ban ïa poi sha Jaïaw Lumpyllon. Dorbar Hall jong ka Jaïaw Shyiap Lumpyllon kaba don ha Jaïaw, hajan jingthang briew. Ka jingwan jong phi kum ki kur ka pynshngaiñ, kan ai ka jingkmen, ka jingsngewbha, kan pynlong ïa ngi ka jingïakylli lang kum ka kur, kan ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam, bad khamtam ba katei ka sngi 16 tarik December 2023, ngi khmih lynti ba ka jingrakhe jong ngi kan long kaba jop. Kaba san san ka long ba, kaba nyngkong ka long ngin rakhe ka jingdap 25 snem. Kaba ar kaba ngin ai award ïa ki khun ki pyrsa ki jong ngi baroh naduh kiba pass matric haduh PhD. Te ba ki don la ki jong ki kyndon ym baroh katne. Te nangta ngin felicitate ïa ki kur, ki nongïalam, pioneer members ki jong ka seng ka jong ngi. Ryngkat ha ryngkat lang ki kmie lane ki kñi rangbah ki jong ngi kiba la kot ïa ka 85, 90 snem janeng. Te hangto ngi la kynthup lang. Te ki bun kiwei kiwei ki activities kiba ka seng kur la pynkhreh. Kane ka long ka press briefing, kum jingmyntoi ban ïawer lang ïa baroh khoit ki kur jong ka Jaithabah na kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia kaba la bar kylleng sawdong ban ïadon lang ha kane ka sngi ban ïashim bynta ïa ka jingrakhe jong ka jingdap 25 snem. Ki activities kiba kin nang wan kan long katkum ka program hadien jong kane. Haba ïadei bad kaba form ïa ki unit kiba ngi la don lypa, kumno ban pynkhlaiñ ïa ki bad sa kiwei kiwei. Ïa kane ka jingai award ngi la ïaid mynta la palat ïa ka 70 snem kaba ngi la ai award man la snem bad ngi khlem skip ka jingkut noh jong ngi ka jingai award ka long dei tang ha kato ka por ba wan kane ka khlam COVID-19. Te dei tang ka daw ba naduh 2020, 21, 22 bad mynta u snem 2023 ngin ai lang baroh saw snem naduh kiba pass matric haduh PhD. Te kane ka jingleh kyrpang pat de na ka bynta kine ki kmie, ki kmie-san, nangta ki kñi rangbah kiba la kot 85, 90 snem shaneng. Ka long thik tang mynta u snem ka jingdaw Jubilee rupa ka jong ka seng kur. Ngim pat lah ban ïoh ïa ka census. Kata ka dei kawei ba ngim pat lah ban ïoh ïa ka census kaba thikna haduh mynta. Hynrei Te ha kine ki 25 snem kiba la dep, ngi la pyndep bun ki kam kiba ïadei kyrpang tang bad ka kur hi, kiba sa ngin ym don por ban ïa hangne, hynrei ki bun ki kam kiba ngi kum ka kur ngi la pyndep. Bad ka long ki para kur kiba bun ki tip hi kata ma namar ki don. Ngi ju don ruh ki general meeting man man ka por ki snem ba la dep. Hynrei ka dei ka long kyrpang tang na ka jingrakhe kaba ngi la pynjop, ngi la dep ïaid 25 snem mynta. Na kata ka daw ngi khot kyrpang ïa ki para kur kumne. Ngim pat don kano kano ka jingïaid kur haduh mynta. Lyngba bun ki daw. Kawei ka daw ka long ba la bun palat ki nongkam kur kaba ngi nang ïaid ha ka jingshah dap, nga long under process ba ngin dap pynthikna. Namar ban shu pdiang la ka pdiang ka long kaba eh. Khamtam eh namar ba ka por ruh ka la ïaid ka slem, ka jingshongkha shongman ruh ka la kulmar. Na kata ka daw haduh mynta hi kumba ka long ngi dang long beit tang ka kur Thabah. Hooid ki don kito kiba ai lyngdoh ha ka kur jong ngi, hynrei kito ki dei Thabah, bad ngi la don ka constitution jong ngi ka Kren Shai. Ba kito kiba ai lyngdoh kiba dei Thabah, ki dei Thabah hi. Kata ka mut ki dei ki kur Thabah hi. Kawei na ki programs kiba ngi la ïa kren shakhmat. Te kawei ka bynta kaba ngi kum ki samla, kum president jong ka seng samla kur Thabah, ngi ai ka jingpyntip ba kumba ngi la ïa pynpynlait ïa ki raffle ticket. Te ngin pyndraw ruh ha katei ka sngi, kata ka 17 tarik, ha ka por janmiet, hadien ba ngi la dep ban pyndep ïa ki programs baroh kiba ban rakhe ïa katei ka jingdap 25 snem jong ka kur. Te hadien jong kata ngin pyndraw, te kane ka long ha kajuh ka por kum ka jingpyntip sha baroh kito kiba la thied ïa kito ki ticket ba kin sngewbha ban poi ha katei ka sngi, ba kin rah ruh ïa kito ki slip ki jong ki. Bad kumba ngi la thoh ha kito ki, ki don ki instruction hapoh kito ki slip kiba ngin ym lah ban pdiang ïa kino kino ki slip kiba la jot, kiba ym ithuh shuh, nga lah ban ong, kiba la pynsniew lut. Te sngewbha ban ïa buh bha ïa ki bad ruh ban wanrah ha katei ka sngi ban ïa don ryngkat. Namar ba ha ka por janmiet ngin sa ïoh ban pyndraw ïa ki. Ngin pynlait ïa ka souvenir jong ka jingdap Jubilee Rupa ka jong ngi. Ha kajuh ka por kan don ruh ka calendar jong ka seng kur. Te kane ka long ka jingtip ïa ki para kur ba haba wan tu sngi sngewbha ban ïa thied bad ban shim lang ïa kane ka souvenir ryngkat lang bad ka calendar jong ka seng kur.